Omla ban buri na khamat ka jing yui jong gi para breu ya ka jing jinjar ha badon ki bahiang hasem ki baduna ki dkhot men mat ka jing don jong gi dkhot ki baduna ha ki dkhot men ha kono kono long yeng ka sem jinjar bha om tang nya ki baduna dkhot men henry ya jinjar lang bat ki nong ri nong sumar bat ro ka sem jinjar bha henry kum ki breu ngimla ban le ye namar ka de ki jing bu bet jong nong bo nong thau bat ka jing don pat jong ki breu ki badon ya ka mansim ban yarap bat ka mansim ban ye kersian lang ka penlong ye kata kalong yeng ban kham aram khandiat lane ban kham suk khandiat na kapor sa kapor ngi ju yu ye ki kam le isne jong ga wei ka kan hon jong ki samla na them ribhoi district kabla tip kum ka kan hon young minds association ha ka jingilam jong ba isne hing ubri president kabla long ru da ka jing kersian borba jong ki dikhot kene ka kan hon kila jumi na kapor sa kapor ban le ye ki kam isne ha kene ka sin ka bamanta kene ke kenhon hadin ke jingyo jingtip na ki perlok ki baju yelet yawan bat katto kene ki dikhot halor ke jingdon jong kawi khna ke brang prasnem karta ka bomla ban nyaj ban yang nadu ki por ki bakadang red bat ke jingdon jong ki para ki badang red ka kemi marwei kamla ban pej bha bat ban senran lang kat sabalej sabawan bat ke jingang not jong kene ka long kemi ban yo ye ka wheelchair ban khamsuk kala urlong dei hadin bagi dikhot jong ka kenhon young minds kele ban ai sung bha ha kene ka step ka pamenta da ka wheelchair sia ka tik long jing kini khna ka bomla ban nyaj ban yang ka de ka bala ithu kerteng kum kan naliza jana ka khun baar na peneng ki sangut ki khun jong ikong beautiful jana baruba rash sengkli ki bana ka shinong dan saj pra ka shinong ka baran sikithang roi ribhoi district shushu secretary ke kanhon usamla lumbok lang malai haba ajengkran ulong baga kanhon young minds lang baga jingetri lang bat ka roi sub center kanirap hadu hendru benai na kabenta ka bam gadi jong gawai ke long yeng ha kisnong mau thai ka badan hapeng ka jingjinjar hadin ka jingyo pang tv jong nong pej nong pendap penbiang ye ka yeng sem da ka baula kentu baladon ki parlok ki badang la ban ye kersan kin sungub ha ban ye mi lang sakmat ban yirap lem namar ha baju yelap chapang ka jing angnot ban bha ke imlang salang bat ban kiu ha liang baro ngidon kam ye ka jingerap ka pamar ka liang don kam jingi yang ada wheelchair yang namta ikun jingi ni sam di ke bro ka de jing na jung ble ni duduk kumle kuma duduk mak hibur barit jingi kun ka grup jingi yang minds ni yo pan IP ni ka wheelchair da ka bangi ya contribute ana da bangi ya lum da ki para members baro ni ala ban thiet yang ni ka wheelchair ba pan IP ya ki de akan ban ba ini Lisa iba layo ya kene kala kampan sup ba la song ne ba ni sekemen hapan pidang ba ga jinong breu ni lima ngitu ba ga jingha dong be la ngi dong no ro ni gi jingha dong be ngi dong jingha ba kor te si kenten na bilang jogi kum ka yang man si don hipon ong ba jese ya kene ka kapor ba ile mta ni la ban pen i haki social media ko ngai tum sui ai kata amdei ba mangi ong ba bangi le na kakti kamon ba kakti kajang kamdei ban yos ngo itip ya kata amdei bangi kwa burong bangi ai thi ndek ke bangi le kolong ba ana kajing kemi juni ya ki social media haki YouTube kila bali it hai ba kalong kajing ai mesti me we pat ki group ki badon kali kathain jongi ane ki wat ki briefsiman ki badon ya kabor ban yaram ya kami sim yaram ha kum kine ki nong yeng ki paman ye jinja te
ni kemen ru ba daga ni ka jing wan jing ni ka po ki wei ru ki ba don sim ban pi lam ya ni ki nong yeng ki ba ma ni jinja te ni kemen ru ba daga ni ka jing wan jing ni ka po ki wei ru ki ba don sim ban pi lam ya ni ka yeng ka sam kumba men ha ni nang men sin saja ni dang wan sha kalau osha mau the kedua kadang kau itu lungi ke apa dah dia dah kau itu ni ban udah kini udah ke pasro wan mi it jung iru undan show lagi bapak ni lagi kelung ke bapak ini ni bang ren tang sau sanut ki dah separa te umadu jung ki bade bapak hari syah ki de man sai kita tang balik saya ke jung sini masih jung i lam ong i opang kita imadu di opang TV dan aku dan juga department ki tip yang ikum ke yang mans bagi saya ini kami senai kita pun yang ini lebai presiden bahagi senai dan nyelayuk bandai ajar di iru ya kebagi akular bah in penjang ni ya kisia iru penai ya kata bai bang hai bor bari tu terbagi lang de haupun ketika dia aku dengan susah muroi bilang pun bagi ya ong bangi dan ni ni ba don ba em baru spa ndai ngilek ngire kam dei ba person mesin umde bangi kwa purom umde bangi kwa ya ni ka kam pertei dei da jingdon jungi kumde da jingbut ke basitli kum ki pramembers jungi niele ini ka kam ni persan benle ya ko ha ka bagi ini astan jing pertei te ni don ni e ban ong di kerman ni kong wa pinang yo kam ka ko bakya video ya jing klik ka bakya ta ga pesan yang kami mau beli untuk kat ini sambil pergi kau pergi pergi roy dengan insan, pasti jika ada jeep dengan lah, pergi